Watla ka tnat election jong ka jylla kam pat pynbna satia ïa ka election MDC, hynrei ka VPP ka la pynkhreh shait shait ïa ka election MDC, bad hadien ba ka la jop donburom ha kane ka election MP kaba dang shu dep, ka VPP ka la ïoh mynsiem ban pynkhreh ïa kane ka election. Bad dang shen ka VPP ka la pynlait ïa ka thup jong ki kyrtong kiban sa ïakhun ïa ka election ha ki artylli ki district council, kata ka KHADC bad ka JHADC. Bad ha kane ka kynti ka VPP ka la pynïeng da u Bah Danny Langstieh na Laban Mawprem constituency uban sa ïakhun ïa kane ka election MDC. Kumba shu pynkynmaw, u Bah Danny u la ïakhun teng ïa ka election 23 na South Shillong constituency, hynrei u khlem poi sha ka thong. Watla une u rangbah u khlem poi sha ka thong, hynrei u la trei shitom na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa ka party, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah bad ban trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ha la i jong i bor. Ka jingpynbna jong ka VPP ha ka por kaba dei, kane ka la ïarap ïa ki kyrtong ba kin pynithuh ïa lade sha ki paidbah, bad ba ki paidbah kin ithuh ïa la ki jong ki kyrtong, bad ba ki paidbah kin sa rai ïa kaei ka party lane ïa ki kyrtong kiba kin sa jied, ba kin sa phah sha district council haba ka election kan sa long ha kano kano ka por ba ka tnat election kan sa pynbna. Ïa ka Laban Mawprem constituency la mihkhmat da u MDC jong ka seng UDP. Bad ha kane ka election MDC la sngewthuh ba ka UDP kan sa pynïakhun ïa ki kyrtong, bad ka VPP bad tharai kiwei kiwei ki party kin sa pynbna ïa la ki jong ki jong ki kyrtong kiban sa ïakhun ïa kane ka election MDC sha district council. Kum ban shu pynkynmaw, ka VPP ha kane ka election MP kaba dang shu dep na South Shillong constituency ka la ïoh 5201.